Kajingnya roh kadai kamangnya roh yau blai da kasur ka bajam. Handrai ka worship kadai the act of the body. Ni ka ai ba ka met chong fi ka le. Ula dem krop aki kejap chengu. Udah ngo ya u. Uni ulang unong Samaria. Uni udan ka jingan. Wan pai shu jisu. Ya ro yo jisu yo blade the ketien ka bajam. Udemo mane u. Uyo ro ya gane ka soso. Soso mon ka jing pen khia, ka jing pen em baga Nongkyrkhu. Hallelujah. Kendai ngot kini ki yo kamba. Hendai ki khlamyo jing pen em. Kilaban khoj hendai ki khlamyo satya ya ke jing em ga bathamai. Hendai uni banang man Ainguh yo blai. Ngai uyo ya ke jing em bathamai. Ong ka jing ngai jome kala pen khia ya me. Your faith kala soso ya me. Hallelujah.